don kektien ke basyau tenat bah ke bongkum ne nang banlong unong sengap ya baro bat lum ya ke jengnang naki namar om don uweru ubru ubat tiplut Henry uwei pa uwei ubru utip AA kuble ya pi ki parlok ki janga manga ngade remingson bamon bat sajisen ngap deng so bhai pi po jong ni ka channel jungi leng ba jong ni ka jing tho anak ba lengkot mentas ngi la ong ba hisen ha ka be ka por don armut kita ki si parlok ki bala pendep ya ka jing pule jengki na ka ju ka college bat ha ka jing don bok jongki ki yo kamru ha ka ju ka company kat hadu ka ni ka por ka jing im jongki kalong ba yai bej yai renti kini bro armut si parlok ki don ka ju ka jing nang ka jing start kabagi khot ke qualification uta uperlok panengkong ulong ubat tresh tome Henry uta uperlok uba arpat harengkat jong kata kajing tresh tom jungu udon ro ya kajing shempang markumta kadang ya kisngi kipor uta uperlok baar unang kiu hakata ka company uta utrai jong kata ka company unang i chushu ya uta uperlok uba ar Henry hado mentaru empat don ka eru kajing ya sngau ya per jung mud hapdeng kini ki armut si perlok Henry hagabe kasngi uta utrai jong kata ka company ukhot ya uta uperlok baar om tang ba open queue ya katulab jongu Henry ai promotion ro yo uni uperlok banengkong ladap da ka jingdom bat ula persyang ban bisni ya uni uperlok baar bat kat ba udang syong perkhat kumta usngau ba umla sya syu ya kata ka jingle siliang jong uta utrai jong kata ka company bat hagabe kasngi haga jingdom jongu ula tho ya ka resignation letter ban resign na kata ka company berkumta ulit daladehi bandrung hapo ke keben jong uta utrai jongki bat haba uai ya kata resignation letter ha uta utrai jong kata company uta utrai haka jengkendit ukuli na uta uperlok banengkong ke kadau balai pikwa ban resign na kani ka company hato philayo kam syakwe parki company ki bak hamhe Henry uni uperlok ubanengkong wala jubab kumne MP sar ngakwa ban mi napo jong kani ka company namar ngalap ya ka jing arsap hapo jong kani ka company kampe ya ka jing tresh tom jong bru Henry ka pe ya unu bru ubaka sengau tenat kapan kiu tulop barka ai promotion ya utau bru ubaka sengau tenat Henry kampe ya utau bru uba tresh tom utrai jong kata ka company usus ngabjar ya kata ka jing jubab jong utau perlok banengkong bat uong yu ukumne haswa ba pinmi nakani ka company ngan phale ipi ya ka we ka kam hatu fitre banle ya kani ka kam ka bakhadu uta uperlok banengkong ulong hoitsar pha nganle sakani ka kam ka bakhadu nak menta jongani ka company jongphi bat uta utrai jong ka company uong kumni khilej ban wat yo way ubru ubadi sokhia hapo jongani ka snong jongi bat sakali u hatu fitre ni em ban supply sokhia nak menta jongani ka company jongi bat kumta uta uperlok banengkong umi ban le wat ya uta ubru ubadi sokhia hapo jongata ka snong jongki bat enda lawan phai ujubab kumni ya uta utrai jongata ka company jongki ngalap tang uwei ubru hapo jongani ka snong jongi uba khayi ya ki sokhia bat uong hoit utre ban supply sokhia nak banta jongani ka company jongi bat uta utrai jongata ka company ula keli biangi ukumne hato phila keli kanu kita ki dor jongi ta ki sokhia jongu bat uta uperlok banengkong uong MP boss ka klem keli berkumta utau bos jong uong khele keli kain kanu ka dor jong kita kesokhia ka ba u supply bat enda ula depan keli na utau utrai jong ta sokhia on phai cha company bat ubatai ya ka dor jong kita kesokhia bat hagata hi ka por ukhot saya uta uperlok uba arpat uta uperlok ubalayo ya ka promotion bat uphai u banle ya kata ka juaka bat uta uperlok uba aru haka jukur kom ulai ban wat ya uta unong di sokhia unong supply sokhia ubadon hapo jong ta ka snong jongki bat haba wan phai ujubab kumne ya uta utrai jong ta ka company jongki bos ngalap tang uwe unong di unong supply sokhia hapo jong ne snong jongi udon lai jak ki sokhia ki badon laki jong ki dor uni ubri uba supply ya ka sokhia hapo jong ne snong jongi om tang ba uthit ya ka sokhia na shabar ka snong jongi Henry uthung ru arta ya ki sokhia bat ula batai lut ya kata ka dor jong ta ka sokhia bat uta unong di sokhia uong ba ladang itre ban ya deal bat u un ai yangi yaki supply nang mentajong ki lai benai nalor nang ta ngalai keren ru bat uni ubru syaphangi dor ke bakumnu un ai yangi kita ke sokhia bat ulai tho ingi ba undi ya kita ke sokhia yangi haki dor wholesale bat u ya tho yang aroba ladangin di ya ke sokhia karkum ke dor ke ba udi mau ke company jongi kan ya nong haduk kata mentau snap kani ke jinjubab jong uni uperlok ba ar om tang baka pengkendit ya bos Henry ya uta uperlok uban nengkong ro bat uta uperlok banengkong ula kendit penderu
ba resign shoot na po jong kata company Henry untri rengkat bar utah uperlok baar bat lumru ya kata kajing hikai nau kumnu yo ya kata kajing start bar kajing champang kajing itu kana kolong balangkot Henry ke kajing sneng ke bangilaban yo nakani kajing itu kana ke balangkot kalong ba bonusin ha kajing im jongi kum ki beriu kala bande haka kam kajam kala bande hapo jong ki imlang salang kala bande haying hasem jongi bahabang yo baki we ki stang ban kiu haka jim jongki istang ban bisni yaki bat hateng ngile ki kam ban penjot yaki Henry ki perlopi jonga ngan ongi PM ngimde ban legumta ladangi yo baki we ki kiu ladangi yo baki we ki nang bahaban trekam ngimde ban bisni yaki ban ngide ban lum ya ka jingnang ya ka jing start naki kumno ki trekam batak balik kumni mangiru ngin kiu haka jingim jongi tukun mauru ya kan ka jingisha baha kapor ba fitre ya kan nogo kam lele kat no fitre haka to kam Henry ke kebeton kam kalong kumno fitre ya ka to kam nakata kada wat bisni ya kiwe Henry to shim ya ka jingnang ya ka jing start naki kumno kitre bat dak balik kumni kin roy ngin san haka jingim jongi ka ba man lagasngi kumbang ju oman laki por ba bonusin ki briu ha geni kisni ki khuslai ya ka jingmen ya ka jing job jong ki we ban ya ka ba khuslai ya ka jing khuslai la jong kumta habang yo ba ki we ki kiu ha ka jigim jong ki yimde ban ka deu khti ki Henry nginde ban ai da ka khti jongi ban ai khuble ki ban bot ya ka lenti ya ka nuksa kumno ki trekam namar ka por kat no fitre ha ka to kam kan om lele Henry kumno fitre ya kata kam kata kalong kebakong santame bar saji sen kumbang jong piman lagi por rengkat baka jingkur khu jong utrai kenrat na jong kajing kersian jong giba hayeng hasam jpi rengkat bar kajing treish tom jpi im ya kata kajingim le ya kata kam ba pinlong kanuksa ka babha nak banta jong kiwe in second do ipi hak ipi par ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe.